Ka lyer election MLA ha Mylliem constituency ka la sdang shongshit bha khamtam hadien ba ki nongïalam bad rangbah na kiwei ki seng kynthup ki nongkyrshan jong Bah Ronnie Lyngdoh MDC ka Mylliem bad ruh ki nongkyrshan jong ka MDC barim Kong Teilinia Thangkhiew ki la wan ban kyrshan noh ïa u Bah Hamletson Dohling MLA ba mynta ka Mylliem constituency. Ïa kitei ki nongïalam baroh la pdiang burom ha ka jingïalang kaba la pynlong hynnin ka janmiet ha ïing dorbar Mylliem Kyndong. Kine ki nongïalam ki dei napoh ka thaiñ Mylliem Them kaba kynthup ïa ki 15 tylli ki shnong. Lah ban kdew hangne ba kine ki nongïalam hadien ba ki la puson bad peit pyrman ïa ki jingtreikam jong Bah Hamlet ki la rai ban ïatrei lang noh ryngkat bad u MLA ha kane ka election kaban sa wan. Ba jong Mylliem constituency haba la jop nga la pyrshang ban trei ïa ki kam ki jong nga. Katba la trei shong ban trei shong kaban sa wan. Kata ka daw kane ka meeting ka sngi ka long ban ïathuh iwei, ban ïasoh jingmut, ban ruh ban ïatrei da ka jingïeit. Ban ïatrei da ka jingïeit. Te kumba ju kren na ka por sha ka por hapoh ka party jong ngi, ka Mylliem constituency kaba heh kaba ïa, naduh Lawsohtun naduh Lawtei Mylliem ruh ka long kaba heh kaba ïa. Mynta lei lei ngi sa poi kumba 36,000 ngut ki long ki vote ha ka election 2023. Kam long kaba suk ïa nga ban trei, kam lei ka kam kaba jem. Hynrei nga ngeit ïa U Blei u lam ïa nga ha kti ba dei, u ai pynshai ki khmat jong nga, pynshai ki khmat jong nga ïa kam jong nga, haba nga ban trei kumta saw sien shiteng, ban trei bor ba bor ba. Khamtam U Blei bad ka roi ka par development na bynta ka Mylliem constituency baroh kawei. Dei lyngba kine ki kam ba nga ïa NPP ïa ka jingtrei jong nga, ïa ka mynsiem jong nga, bad ïa ka kynhun ka jong ngi ba pynlong ïa phi ban wan da ka mynsiem kaba sngewskhem, ka mynsiem kaba kylluid, bad ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh ban ïatreilang ïa ka kam. Te na ka liang jong nga ryngkat bad ka kynhun ba ngi don, ngi pdiang sngewbha shibun ïa phi mo ki nongkyrshan jong i Kong Teilia baroh jong ma ba jia kyrteng, i nongkyrshan, nongïalam jong Bah Ronnie ryngkat kiba la wan da ka mynsiem bakhuid. Ngi la ïakynduh na kine la shong shuwa bad nongïalam jong i Kong Teilia mo hangne hapoh Kyndong. Nga i ka wan da ka mynsiem kaba khuid, ka mynsiem jong ka jingkyrmen ban ïatrei ïa ka kam. Kata ka long kaei kaba nga sngewkmen eh ha nga. Te ka peit ïa ngi, ka peit ïa ngi, lada ngi nongïalam ngim lah ban khlieh iwei pa iwei. Ki bym bud ruh lada ym lah ngin kren, ngin pynsngewthuh, ngin kyrshan ïa ki. Ïa ban ïa shong ïa shisha bad ki ruh kam ïa lei. Ïa shong ïa shisha, ma tang kawei dei ban shong ban tan. Um dei ban shah tan bad ki. Mo. Ïa shong ïa shisha bad kiwei ki party, ha jaka ban tan ki shah tan ban kata dei bym lah ban long. Ïa shong, ïa kren, ïa khana, ban jai, pyrshang ban tan ki khnang ba ki ba bun ki ba lang ki wan ban kyrshan ki, khnang ba ka dei ka kynhun ki kan nang khlaiñ. Te nga ruh kwah ban shim than ka por, ba ka dei ka por ka jong phi. Ïa tang kawei ba kwah ban ban ka long, kine ki 15 tylli ki shnong, kine ki nongïalam don hangne, baroh ki la ïathuh iwei pa iwei, ki sa shong lang, ki sa thaw lang, tang na kawei ka kynhun. Tang na kawei ka kynhun, ba don ryngkat bad ngi. Te nangta kiwei kiwei ki shnong kiba la, kum la, nangne hapoh Baïan Surum pat de, ha man man ki shnong, ki la don ki nongïalam jong ngi, ngin sa shong ban ïatrei lang. Ngin ïatrei lang ka kam. Hapoh party jong ngi, ym don ba heh, ym don ba rit, baroh ngi long kumjuh. Mynta ba ong, utei senior, utei junior, to em. Baroh ngi long kumjuh. Bad nga baroh phi long kumjuh. Mo, donkam bad nga, wan ïakynduh, donkam bad nga, wan ïakynduh. Ym don ba heh, ym don ba rit, ngi long kumjuh. Ngim dei ban ïathuh iwei pa iwei, ba ong, utei kumta, to em. Da jingïeit, jingsngewthuh, ngin lah ban pynlong ïa ka kam ka jong ngi. Ïa, ban trei ka kam jong ngi, ban campaign ïa ka jong ngi, tang da kawei ka sur, kata ka long, tang da ka jingsngewrit. Tang da ka jingsngewrit, ka jingïeit, bad ka jingïeit ban kren ïa ka ktien ka thylliej. Da phi kynduh ïa ngi ruh, ki bym kyrshan ïa ngi ruh, kam ïa lei, kren bha beit. Da don kwai ruh, ïa ai kwai kam ïa lei. Ngim dei ban pynsniew ki briew, ngim dei ban kren beiñ ki briew, ngim dei ban kren ki briew, ngi kren da ka jingïeit ka jong ngi. Kaba phi, ma nga ngi la kren da ka jingïeit ka jong ngi ka mut. Teng teng ki bym bud ruh, ki wan bud ïa ngi. Te ngi la ngi ban ngi khor te ong, me bym bud leit shatai, ïa me te khat, kam don ka dur arsap ki, kam shu ki don ka dur ba bun tu, te ki, ïa ka dur jong ki, ka dur kaba shai, ka dur ba khuid, ban ïatrei, ban ïakyrshan lang ïa ka kam. Te kumne ïa ki ba sngewkmen eh, ba hato sngi la ba deng ïa jong nga, ba hynrei tang ki ruh ki sngewkmen ba ïa phi, ba ki sngewkmen ba jong ka jong phi. Ka long ka bor na ka jong nga bad ka kynhun ka la ban trei shakhmat ïa ka kam ka jong ngi. Ap phi kyrpang ruh ïa kine ki nongpyndonkam jong ka Congress, leh kynduh na ka por sha ka por, Bad mynnin ngi ïoh ba ki duh ha ïing jong ngi, ki ruh ki la wan da ka jingsngewshitrhem ka mynsiem jong ki, ba ham ngi kyrshan ïa phi. Ki kam jong phi, ki mynsiem jong phi, ka pynlong ïa ngi, ka ktik ïa ngi ban wan ban kyrshan. Khublei shibun eh ïa ka mynsiem jong phi, ïa ka jingïohi jngai jong phi na ka constituency bad namar ka jinglong jingman jong kane ka jaka ka jong ngi. Kine ki ar tylli ki jingwan jong phi, ïa skhem ka long ka bor, ka long ka kti kamon, ka kti kadiang ka jong nga, ïa ba nga lah ban trei arshah lashah ïa kaei ba nga trei ha kine ki snem kiba la dep. Election 2023, ka shim por sa kumba 6-7 bnai. Hynrei kane ka jingkynduh jong nga mynta ka long ka jingkynduh kaban teh song ïa iwei pa iwei.